Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka BDW International School Shillong, Day Boarding and Day Care. Admissions open. Ryngkat bad ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah PT Sawkmie ha ka 18 tarik u Nailur 2020 u la ai jingïarap da ka song pisa ïa uwei u heprit uba la tip kyrteng kum u Biangdor Khardewsaw, u khun jong ka Kong Swerlina Khardewsaw, kiba shong basa ha ka shnong Lum Mawsing, Mawlai Mawtawar, Shillong. Hadien ba u la minot thop ban pyni ïa ka sap jong u da kaba shna ïa ki tiar jingbuhkai ha ïing ha ki lai bnai ba u dang shong shuti katba ka sorkar ka dang pynjari ïa ka jingkhang shnong ha baroh kawei ka ri India na ka bynta ban ïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. Une u heprit u dei uba dang pule ka klas 8 ha Savio Juniorate, Mawlai, bad u dei ruh uba don ïa ka jingangnud ban long u lyngdoh riewniam ha ka balang Katholik. Kane ka jingai jingïarap jong u Bah PT Sawkmie ka long kum ka jingpynshlur mynsiem bad ruh ka jingkyrshan ïa une u heprit uba wan na ka longïing longsem kaba duk, ha kaba un dup lah shuh shuh ban shna ïa ki tiar kiba lah ban pynïaid ïew, khnang ba un lah ban kyrshan lem ïa la ka jong ka ïing ka sem. Te na ka liang Diangdor Khardewsaw, bad ngi sngewkmen U Blei la ai ka sap kaba kyrpang ïa u. Bad ha kine ki bnai, u bnai July, August, bad haduh mynta la ïa September. Na ka liang jong u ka long la ïoh ban shna ïa kane i ïing, iba i shongkhia, i shongkun, iba itynnad. Bad ha kajuh ka por, pyni ïa ka sap jong u Bah Diangdor Khardewsaw. Te Bah Diangdor Khardewsaw hi na ka liang jong u, jingthmu jong u ka long ban long father, mo, ban pule theology ban long father. Mynta u pule hangtei hapoh Savio Juniorate. Te la nang ïa mynta hapoh klas 8. Te shibun ki lynti ba hap ïa lyngba. Te ka jingkyrpad jong nga ïa u samla Diangdor, long shu lah shu, lah shu, duwai bha U Blei, duwai bha ka mariat ka sati, mo. Mynta kane, U Blei un kyrkhu ïa phi, da ka bad phi, da ai bor. Khnang ba ka jingthmu ka jong phi, kumba phi thmu, ka long ba phin leit pule phada, phin ryngkat bad phi. Ban long khynnah tipsngi. Te ban long khynnah tipsngi, donkam ban duwai sha U Blei. Mo, aiti bha sha U Blei, U Blei un ryngkat bad phi, long khynnah tipsngi. Te nga skhem ba ka jingthmu jong phi kan long bakla. Haduh lashai phin da lah, haduh lashai phin da lah, ba U Blei un ïalam ïa phi. Mo, mo. Lynti ïaid, hap ïaid, lynti phi ban jngai bha. Ïa, pdeng lynti ïaid, aiti U Blei, Blei un ïehnoh. Ma nga ruh ha ka por mynshuwa, ha ka por nga la shong tang klas 6. Tang klas 6 nga shong, ban ong ba lashai, ynda nga la heh, lashai, long ba lashai. Nga sa long MLA jong ka Mawlai constituency. Te kata ka jingthrang jong nga, ka jingkwah jong nga, ka don ha mynsiem jong nga. Te la ïaid step by step. Te pdeng jingïalti jong nga, U Blei un shu ïehnoh, namar nga duwai ha U Blei, nga shaniah ha U Blei, aiti U Blei. Te jong phi ruh U Blei un sa kyrkhu phi, un ryngkat. Te ha kane ka por ngi ruh mynta, wat na ka liang jong u samla jong ngi Diangdor. Bad hapdeng jong kane lockdown, ym ïoh shuh ban shong skul. Te shong ha ïing, la long Diangdor u khynnah tipsngi. Te ym pat lut ïa ka por ïa ka ïa. Te na ka liang jong u, la shna mynta ïa ine i ïing, i kumne ba kiwei jingshna. I briew samla ba dang sap, briew samla poi i, da kat ba i. Dor ba ka jingthmu ka jingthrang ka mynsiem, u kong shah thrang ka mynsiem. Ka thrang mynsiem ban plie phada, Blei un ryngkat bad i. Ha kajuh ka por kane ka sap ka jong i ruh. Blei un kyrkhu ïa i, ai ka sap. Ïa kano long ba kaba i janai kane ka jingshna. Ba kum kine ki ban shna, dei tang ki briew kiba nyngkong la shah ba la pass architect. Mo, Blei un kyrkhu. Te U Blei un kyrkhu ïa phi, un ryngkat bad phi. Te na ka liang jong nga kum u MLA jong Mawlai nga kwah ban ai jingïarap, mo. Ai jingïarap, kwah ban ai jingïarap ïa phi, kata. Ngi sa ai ha Bah Diangdor ïa kane ka pisa 5000 tyngka. Ïa ba. Te ngi sa ai ïa kane ka 5000 tyngka Bah Diangdor. Kum ka dak ka jingai mynsiem jong nga ïa i kmie i kpa bad Bah Diangdor. Na ka liang jong ngi, ba ngi nang kiew shakhmat. Ba ngi skhem da ka jingkyrshan jong U Blei, da ka U Blei, bad kumjuh da ka jingïarap jong nga. Kaba na ka liang jong ngi dang lah ban shna shibun kum kine ki jingshna. Haduh mynta ka sawdong la shna, mo? Ka sawdong la shna. Dei ngi skhem ba i, ba kine ki jingshna i, ka long na ka liang ka ïing la ïoh kyrshan.